jingpule woman kasmi. Kajingpule nagashiti Paulus buku chia ki Kristan hai Hebrew klanong ba Henryu katkar chipo hado arpo Blei long ubom hong klen ya kajingle chumpi bat ya kajing yit kaba phila pen I hau da kajingle sbun chumpi menchwa bat menta ya kiryu chumu kajingkwa jongi kalong paway na phi Unpun pau ya kaju kajing shitram hadu bakun haban da pendep janai ya kijing kermen jungi wat kala alhya Henry to perthu ya kito giba da kajingen bad kajing yaisha ki yo pateng ya kijing kular men bau Blei ula kular hau Abraham ula smai daladehi namar omdon mano uba kam kraw da uba unsmai ban ula ngan kirku yepi de shisha ngan penroy ya ki khun ki ksiu jumpi kat ki klor habneng kat ushia baduriao ki khun ki ksiu jumpi kin sakni ya ka kherdop ki nongshun jumki pat kumta hadin ba ula yai ab u Abraham ula yo kat ka ba Blei ula kulan Kibriu kismai da uba kam kraw ban ya kihi kajing smai kapen skem ya kajing kular ban kapen kutnia artan Blei ba ukwa ban ai hakinong yo pateng jungu kasabun kabakam shai ba kajing tumu jungu kan kella ula kubur yaka da kajing smai don kine artli ki e Ti ki bam la ban kala ban ya ki ba Blei la ban lam ler kumta ngi ki ba la phedri hawu ngi nang shlur ting e ban bat skem ya ka jingermen balabu akhmat chungi kum ubno te ling paskem bat batikna kada ka jingermen ka kot shadu lendet ka perda ka ba ujisu unong lam lenti jungi ula rung lengba nakabenta jungi namar la penlong yu ulongdo rangba shijunom kum umelki sedeng ka ktien jong utrai kasam shispa khatway kat khod iway hadu ar sa hadu san mat khandai hadu shipong Alleluia ngan aingu ya utrai da kado nu jonga baro Ringkat bad kibahong hag jingya kendu upai ba kibakraw ki kam jong utrai baro kiba iye yiki kin puson yiki ula yo nam namar ki kam phla ju utrai ulong ubasbun ban uba isne o ai ka bam kadi ya kiba tir buram yu o kin mau barabor yala ka jutang ula pha pilain yala ki briu ula penskem yala kejutang junom kabukhut ban kabashko trium ka kerteng jungu kajingtiang buram yu utrai kalong kajingstan kiba im daka kilong kibasyan anjero yu junom la junom ka gospel kat kong u Marcos bukhut lenong ka baar kat khod arpulai hadu arpupran Ujisu uyo I ya kajingai jungki padula hau papang yap shiliang ko khun lamab yaki pop jumpi kadba ujisu udang yai lamba kilengka ko hakasni saban kisendran kibadan ringkat baru kilasdang ban ken ya ki terjuk ko
kumta ki Pharisi kilaong hau Jisu. Hapen Blei kile ya kaba omben ha ka sabat. U Jisu ula pai ktien pimpa jipule mo ayu udabet ulale menba uladan kam jinbam namar mau bat ki briu ju kilatngan kumno ula rong haying u Blei bad ula bam yok pu ba la terwa hau Blei kane kala jam menba u abiathar ula long u lingdo rangba kat gum ka an jungi tang ki lingdo kila ban bam yau ni ukpu Henry udaben ula bam hi bad ula ailem haki briu ju baru Jisu ula penbun ya ka sabat labu naga benta ubriu om ya ubriu naga benta ka sabat kumta ukfun ubriu ulong kendrat bad ya ka sabat ro ka gospel jong utrai